Riu rang ba jong hima langren sai shisin kila khot kila wer ya ki paj ba nadu ki sinrang bat kan thai ki long kami long ba ki badai ki khun ki hajar jong hima langren ba ki nyami paj ba hakakat khandai tarik un nailar arjar arpun riu menta ubanai ban lektur biang Shakha Hills Autonomous District Council Bandawa Naga District Council bat ka isi ban wengno mator ya unang te sim yong naga khet sim kini ki riu rang ba nadu uba fineness imyong ba adira lengdo uba dis imyong bat uba before lan nonglang kelapan pau kijing bom skauhun ya kijing sensar upa im nong tais imyong da ba keno ba tais im uba le don bor bat uba kam rikanti ya ka khandau jong ka hima kilong ru ba kijing mi ka huri hura ha ka nyau tar ku nailar arjar arpun riu aplang dilon kabala wanra ru ya kijing mansau ki pajba bat ki pulit kadai namar kijing le don bor jong usim hakaba samla ailat ki pajba bakin kren matpan jingshai hakabai de bat ki kam kahima shu kilong ro baki khon ki hajar kidakwa ban yo kajing penshai na usim hakabai de baki jing penrai kam ya ka management board hanrai hakatu kasngi samla penshai wala penkut jubor ke dorbar bat kini kajing le jungu kala penbitar ya pajba kilong ro bagani kajing le jungu kadai kebam pat ju chia kot hak history ka hima langren haka ba usim unwanra na kiseng long kami ki pulit bat ki security card bat khangla di ki brio ban lek dorbar ni ban lek dorbar na poisa jaka ban lek la don ki kan thei ki ba ong di volunteer la khang ti ni ba nang tai ni yo man rung ni thei ndala poisa po nimla ban urung po ka dara ban wan roba ni siyang ba nomor lakang ti te pulit tegi na skap ni jingkren jong sim te ni siyang baru gi pagba ni siyang sabar wala susnap te din gatam nagaleng musim sa island yangi pagba ban kren na ban keli nre hose simla island datang sulat dekren les penwai bensan no ya ka meeting ini pajba ni le isu ni ong bakum kanika dorbar ka panyimpat sisem meno ba ka dorbar ka pakam ailat ya ka jingkeli le jingkren jong di pajba ndre les penwai lem ra don kan no jing tha le ne ka jing kren kublai yang abang ong yang dipadat dengan penwai besar. Susu, nganganon sipun dijing pendam HBD begitu kedopa banyak trik, pernah dokter ada sendiri. Bana yang jongi ikun jaja, nila ai dijing thok sim, HBD, bat dijing pan dijing pensai jongi HBD bat kaneka management board mereka kalian jong sim semlap diang ya kata jingko kejongi ikun jajan nanta susu HBD bat kejing IFIR jong yang ikun jajan kanile na padam sibon yusim beli usim ya kene kakabu na kamta ban IFIR persyak yang ikun jajan haka jingkisya mau udah usim kumi ulah dia bersentuh ya lede dah ni kelti kabumur unang ajeng susu nak mta kapatan kebansawan kumta na kalian jonga na penram ya kum kine kijingle ya kum kine kijing sim kabuku jongu nak mta ban yalam bakla ya kikun ki hajar jong ka timalang sudah ka mensim ka basngap kia kalor ka ka ba lami na ka dorbar ka balalong haga nyau tarik pra ars pon reu ha ka bau pa im nang te la khot pajba ban penlong ni ka dorbar ha ka te sngi ti na ka liang jong ki pajba nong song snong ki bolong ki khon ki hajar jong ka himalang rin ni la yalek ha ka tu ka tarik ka ba pa im nang te la khot yani da ka mensim ka ba sidur
ban cak skor ia ka jing pensyai jong i pa im nang tei hal beden kat bat kata ka jing pentrikam jong u ia ka management board tin rei andala poi ha tu jaka pause nagaliang jong i kum ki khun ki hajar ngimla ban wat ban rung hapo ka dorbar ka jong u ha ka ba la kerkut sertap yang ni tang daki pulit ha tu por ha ka ba ngim yolat kum ki khun ki hajar ban bu jingkeli halor ka jing pentrikam jong u ya kani ka management board ka bana kaliang jong i kum ki khun ki hajar ni da persyak hadu kata kata tin rei pause ka jingle ka jong u kalong ba ulale donbor bathambor ini kum ki khun ki hajar ha ka ba ula supen kut jubor ia kata ke dorbar badai halor jong kata ka jingle ka jong u kalamik ka jing klumar ka ba ngidas ngau si hadu kata kata ban perkhat jika tu ka jingjia ka belajia ha kata ke nyo tarik ka ba ula khot yang ia kata ke dorbar bat ka ba kum ki khun ki hajar ngida trang hadu kata kata ban yo ban pensyai lani ban sak skor ia kata ka jing pensyai ka jong u ia kata ka jing pentrekam ia kata ka management board tin rei ha ka tu ka sni siam la pensyai ha ka beden kat bat kani ka jing pentrekam ia kani ka management board ti dei halor jong kata ka nong rim ni da snosi hadu kata bat namar bangim yo jingsai ruem ha ka beden kat bat kani ka jing pentrekam ia kani management board hadu menta ni yai persyak jur ia kani ka jingkam jong u ia kani ka khendau jong ka hima bagadei ka nong kenti jong ka yin ka jong u kumba u la pensyai haki media hadin jong ka tu ka dorbar ti nakaliang jong i kum ki paipa ki bolong ki khun ki hajar jong ka hima ngim hun wat hadu kani ka por ka pemerintah bat ngi dak kerpat ru sa sistem ya ka council ba ladas ngos elam na ka benta jong i kum ki khun ki hajar ba phin bishar hok ya ka kam namar ba phi le snau hi de logi jong skor leng ba ki press ki media ki ba u la kren ba ka ni ka khendau ka dei ka nong kenti jong ka yin ka jong ki bat ka wiru ka banga ngas ngopia hadu kata kata ha ka deren kat bat ka jingkren jong i paim nang tai ha ki press ki media ha ka ba ila keno yang i ba kani ka jingle jong i kum ki khun ki hajar ha ka mengamut ban ong ba ka jing persyak jong i ia kani ka khendau jong ka hima ka dei ka buj jong ki businessman ha ka jing sya ni dei ki khun ki hajar bat omdon manuru uba pensyoi uba yalam baklaya ni namar bangi snutu bakani ka khendau nadu kulong kuma bakani ka khendau ka dei jong ka hima bat uang ru ha tu ka por ba yakani ka kam la yalam da ki politician ha ka jingsya ni imdon politician ha beden kat bakani kam bat hadu menta umdon ru manu lani kinu ki politician kiba kensyot lani kiba yalam bakla yang ikum ki khun gajar namar bangi sneu thu biang ba kani khendau kade ka khendau jong ka hima ho ja tu ha tu ka social media ka ba i la pensyai ka long ba ya ka ne ka laus im la ong ba kade ka klau jong ka kurs im andre ha jing sya katkum ka report jong di harbat haga ka por ni phareng kolong ba kata kalau sim la batai sai ba ka dei ka right ka hima tin re ma
uang bagadai kita kajat si imyong kabadai ka kepo jong imei lani kadai ka kepo jong u bat la ya thu ru yang iba ong ba ya kani la ai naman bagata ka jak simli kala du no la ai pati la ai ti pateng haka mei ke jong u ti namar kata tan na ita ibentaru kum ki pai ba mi sing thuk shai manta ba kala kamri kenti ya kani ka khandau jong ka hima ti ngam don sibun ban ong hai beli dekat bakani tinga kentu ngayawer naga benta jong ki khun ki hajar ki balong ki nong song sinong jong ka himalang rin bangin nom manthat ban yale ya kani kam bangin yo yala ka jong ka hok ti kublai sibun kublai satngu ngangam don ban persai ti tang ini i benta i balengkot ke banganga wanra hapadeng jong ki kun ki pajba nong song sinong ki balong ki khun ki hajar jong ka himalang rin kublai sibun. Halo rekan-rekan, por kabamta lawan pot sasin safety gas media. Ban penpau ya kejing sengok kia. Ini ban penpau ya kata kejing penrem. Ya kejing jia hakate kejing pedik. Kembali pun kenal hang ne haka arko artari jom bunai Julai nilai ya ki hang teh des konsil. Ina kalian jom si yang bakai isi. Ila tha yang ni bangin lek sakador war sakajing pedik. Eposi anda ngilalai syakate karobar hakan nyotorik ngilapan ban bakai jingli jom muslim kalong ke jing yurat ya ka hok jungi kum ki kun ki hajar jong ka himalangin kata kalong ya ka wan ra ya kita ki senglong kemi lani kita ki volunteer wan ra ya kita ki kulit ki kapan khang lenti yangi bangin ye ka bandung syakate ka dorba wan ra penban ya kita ki security private jong u lani ki nyemlak bantip ya kapan khang lenti ya di wat ya kapan ngilipan jingsai ni keli muslim dei halor kan urim ngapen pau ya kejing pedram ya kejing don bor lani ya kejing yuro ya ka hok jong kun hajar u baron ka hok pan ya kejing pensai ya ka ka muslim pula ai ya kejing pensai satu ru ngapen pau ya kejing pedram halor kejing keren laplak jong uwei lungdo w sarian ubakam ba ki pajba ki bawan sakate kadorba ki dei ki balaba ke hangne ngagu ya kejing pili ya lungdo satu udon yang kata kejing persisyan ba kita ki bawan norban sakate ka singki dei ki balaba lani ki bala ainong danore danor ya halo kan ikan rim pan ya kajik persai belum do mau unsur ya pan ai kajik persai kenang bani dikun ki hajar ke hima ngiru ngin syai lada udon kata ka prof kebabian pan persisa bagi de ki banapa te halor kan ikan rim nyimbun ban nyim sebun daleleru ban ngin punyang yakum kate kajik punya terbang ya kador baru no punya urisimet ya kador baru sepawai kensan ya halor kata kan rim nah penpau yang hang nisajin pan penpena sepi kikun ki hajar jong ka himalarin bangin yami renti biang hakakat kendai terik jong upna agos al hajar al penriu bangin litur biang syaka office jong ka KSDC bandawa na usiam bake isi hibro kawai padai banwan no mardor yu temsim ubayu ruat balik don bor ya ka himaka jongi te na kata-kata na khot ngawia ya pikikun ki hajar ka hima kentai senrang long milong pa ki kun somla ini mi renti bani na pai hakapor khatwai beje antai hedes konsil bani ni ap hajikin syupi bani ni ada li biang manto shaukis joka ki SDC ta hadu ba usiam ba isi kin khot yang ni empanya kenduk badai hanta min saai ya kanong karai ya nama kata khot bana pahang ni ya usiam Takiam, pakai isi berapa way? Pakai sofa ban up. Yang ini hak kata kasih bangin yo ban penpau, ban dawa yang kajau kau long try jengi kempikun ki hajar jam kah himalarin. Nama ngitip syak. Bani usiam, udah usiam bakam renti. Ya kah kendau jam kah hima. Jadi kalau katakan rim, kembali layan ngadu usiam arajar pelai. Hadu mentaru. Ia yang sekian yang kajau kau rim. Bani dawa yang kajau kau. Wat ya kabangihat ban yapru nginyak
Wah ya kabangi lek bang song bendiru ngin song bendi namar bersengan kapaten berkalui jadi kun di pijeni. Jadi nak kata kadau nak kerpat berkat ngawer ya ki kun ki hejar ke hima. To ya sya sito. Ya kan ke jiya kun jongi tak kan bangi yo uso jangka jejak kuda sih.